meghalayapost.news. Da ka jingsngew bitar kaba jur halor ka jingshah pyni bor ha ki bor ka tnat Shillong Municipal Board, ki la kyndang naphang ïa ki nongdie madan ha ka thaiñ Khyndailad bad Police Bazar, kaba la sdang naduh ka 30 tarik u Jylliew. Mynta ka sngi ka 1 tarik Naitung, ki nongdie madan da ki spah ngut ki la tur sha Secretariat ban dawa ïa la ka hok. Ha kane ka jingmih ki nongdie madan ban tur sha Secretariat la sakhi ïa ka jingthoh pyrshah jong ki ïa ka Certification of Vending kaba long pyrshah ïa ka hok trai ri trai muluk, ha kaba la dawa ruh ban pynurlong ïa ki mat jingdawa ba la buh da ka kynhun jong ki nongdie madan. Lah ban kdew ba ka tnat Shillong Municipal Board lem ki bor district ka East Khasi Hills, ki pulit ki la kyndang naphang ïa ki nongdie madan ki bym don ïa ki COV, katba ïa kito kiba don ïa ki COV la ailad ban weng noh ïa ka jingdie jong ki hapoh ka 22 tarik u Naitung. Ha kane ka jingleit tur sha Secretariat ki nongdie madan ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ban pynkynriah ïa ki sha ka jaka ka bym biang bad kaba lah ban wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ki. Jingshisha kine ki nongmihkhmat hangne kiba dei peit ïa ka Urban Affairs, ngam tharai ki patiaw ne ki sngewthuh ruh ïa ka aiñ. Kin da sngewdonkam ma ki ban kynduh ïa ngi ba ngin batai, ba kin tip ba jia aïu ha madan, ba kumno ka don ka jingpynkheiñ aiñ, ngi kloi ban leit kren. Hynrei mynta ka demand jong ngi ruh ka long ba ka dei ban don ka immediate Provisional Town Vending Committee. Ma ngi ngi dei ki dkhot jong kata ka committee, mutdur ma phi. Ïa ki sur jong ngi ki khlem sngap. Ki shu leh marwei kumto, te ka la long be-aiñ, ka la long against all the orders of the court, ka la long kumba ki pynlam thame, ki pynthame bad ki ïalam bakla ïa ka court ruh. Te ka dei ka sorkar kaba long answerable sha ka court. Ma ngi te ngi shu kwah beit ba kan ïaid beit ka aiñ, ym dei ba kin shu leh tang dep. Namar ba phi tip hi, kin da don ki aiñ makhana ruh. Lada ym pyntreikam kane kin bun kiba shim kabu ïa ka aiñ. Mynnin ngi la thoh ka shithi sha Urban Affairs Minister ban ong ba khot ïa ka file na Provisional Town Vending Committee bad na ka Municipal Authorities bad na ka Urban Authorities. Khot ïa ka file kaba naduh 2016. Tang ba kin sngewthuh kane ka jingïakhih ka dei kaei, ka nongrim jong kane ka jingïakhih, bad khamtam ba kin tip kito ki shithi kiba ngi ïathoh ha kine ki sngi ba la dep. Ban kdew ba balei ka don ka jingdukok kaba treikam bad balei ba hap ban pynbeit. Te nga tharai ki hap pyndep kamram shuwa ma ki, hap pule kot shuwa khyndiat, hap peit ïa ki shithi. Namar la bun ki shithi ba ngi phah. Hynrei kim ju ïa pule bniah, kim ju ïa pule jingmut. Ka sa poi pule shane ba ki riew madan ki hap ïakhih, hap ban dawa ïa ki hok. meghalayapost.news.